Paralok baroh, ngi pyntip bad ngi pynbna ba ka film Ki Ummat ba la pynmih da Kharsyntiew Production ka la shah nominate ha ka Prag Cine Awards North East, kata ha ka Best Film North East, Best Director North East, Best Actor Female North East i Lasara Banbet Pathaw, bad Best Actor Male North East kata i Shining Star Kharsyntiew. Bad ïa kane ka program yn sa long ha ka 26 tarik u bnai ba lai 2022 ha Silchar. Bad kumjuh ruh ngi pyntip sha phi ba kane ka film Ki Ummat ngin leit ban pyni ha ka 14 tarik u bnai ba lai 2022 ha ka shnong Weiloi. Bad kumjuh ruh ha kine ki por, 5:30 janmiet bad 7:30 mynmiet. Te kumta nga kyrpad ïa phi ki paralok kiba ju kyrshan ïa ngi ba phin sngewbha ban buh lem ha ki jingduwai ba ngin ïoh ïa baroh saw tylli kine ki award mo. Te ka jingkyrshan ka jong phi lyngba ki jingduwai ka long ka jingkyrkhu ïa ngi kum ïa ka team jong Kharsyntiew Production, bad kumjuh ruh ka nang rah ïa ngi ki samla kiba shim bynta ha ki film bapher bapher. Khublei shibun. Bad ngam sngewkwah shuh ban leit shaei shaei ruh. Ka pait ka dohnud. Tang ba sa kawei nga hap ban bylla ban bsa ïa ka khun. Phi dei ban tip ïa kine kiei kiei baroh. Namar dei sa tang ma phi hi. Ka mut utei u blei jong pha te um ïeit kan ïa pha. Ni nga da bap ïa shisha. Chish, sa ïa ka khun ki briew. Manda dei kumta te balei pha sah khunswet kumne? Bakha ka lah ban long kaba sngewsih tam ha ka jingim jong phi. Namar ka jingïaishah ka long kaba kthang tam, hynrei u soh jong ka pat u dei uba thiang tam. Pha ïoh aïu ba pha pule kata ka Bible? La long kumba shu ïoh tap eit miaw ei dei. Wat hapdeng ki jingjynjar kiba phi mad, hynrei ka dur khmat jong phi ka ishai bad i kmen beit. Ngim suidñiew ban khmih ban ñiewkor ïa la ka por, ïa la ki sngi. Bakha nga sngewtieng ba leit sah ha ïing na na, ïoh i leh beiñ ïa nga. Sngap Bakha, sngap, wat ju ïam shuh. Bakha, lada phi phi jaw mat, nga ruh nga sngewsih te. Ba ngan klet ruh ba ngam lah, ha dohnud jong nga phi shong sa.